Ka MS Datori kasi futsal kawadra syapi kijai jingbam tenrai ukasi ki babunjai bun rukom nadu kijai jur per ki do babunjai ki umso na kiso balatung hi hakper ki babunjai bun rukom ki do bat kiwe lada bikwa ban mari jingbam tenrai naga MS Datori pila ban phone ne WhatsApp shangi haw number pra nyau lai not kendai lai nyau kene dukan gede kepedan harut kesroba National Highway 6 ha umso nong kerai Ribui District. Nong yalam bakrau kari North Korea Kim Jong Un ulap penpau syaka kun kentai ke Jong U kabala tip ka Kim Ju E balada ka United States kanut banhiar thmai kari Jong U ka North Korea da ka basuk hijai ulap banjob ya kari Amerika kita ru tang hapo ki arsngi ulo ong ru ubat ka White House kan long ka ying jong ka kun ke Jong U kana ka jingkren ka basatar Jong U ka wan hapdeng ka thma ka badang yai ba menta jong ka US bat ka Israel persya ya kari Iran kumju aba ki jingkren Jepang kitian nuklear berkajing pedinam kadang yat jong ka kun ke Jong U ha ki military parade mat ha ki jing persyang bansiat ya ki misal jong ka tei kari kiriu pai banyak ki ong bagan ka jing itu ka pen I ya ka jing bam chapting ka jing donot jong une nong yalam napo ka negari bat ka jing sanya teli ha ka jing klain jong ki por sipai jong kari ka Jong U ha ka juga por ka pen mi ru ya ka jing mudur bau Kim Jong Un ula ban pen krek ya ka kun Jong U ban long ka nong yalam hapo jong ka tei kari kat ba kat ma pat kadang peteng bat kidang sapriang keleng ki benta ha Middle East ki tulong kebor henen ka sngi ki layatu ba ki jing betai bom kidang peteng ha Tehran da ka Amerika bat ka Israel ha ka bala penyap om duna ya ka Shihajar arspa le pengutam ki breu nadu ka sngi sai jain kat ba ki sipai Israel kidang teru ya ka Lebanon ka Senate jong ka US kala khanglat ya ka rai ban khanglat ya ka jing penlong thma ki sipai jong Presiden Donald Trump persya ya ka Iran da ka ba ki la thabot dasan phulai persya ya ka sau phnyo ka bala penpau ha ki babon ki kersyan ya ka jing le Trump Menteri Kambari jong kari Iran u Abbas Arakci ulama ham ya ki jing ya jong kileno ha kaput jong kari bat Iraq ba ulakot ikilat kilenti menpen klan ya ka jing singany hangtei ha pedeng ki kubor ba ka US kadang ya keren bat ki sipai Kurdish ha ka jing temu ban ITR yaki bat ban penwi ya ka thma persya ya ka Tehran kana ka jing ya kan at kala pentut ya ka jing penpoi penyang bat gas ha ka perthei ha ka baki jahat kitmar kilakier naga Strait of Hormuz ke bakongsan ba hadin baka Iran Revolutionary Guard Corps IRGC kala penbena ban khangno yaka hadu menta kaneka kubor ka thma ha pedeng kene kiri kadang peteng ki jing yap ki jing mensau bagi jing kelap hardware jing ki breu kidang kiu man la ki minute